kamla ban pedang napa kami iu lemne kami thoyu phi hin rai phi thoyu namar ye sa phi on langru hapi tiada lapai kasi pentekas ki barok le dan lang hakawai ka jaka te kendet lawan ka jing sawana baneng kom kala air ba babe karthem bad kala pendap ya ka ying barok awai hakaba kle shong wala pau haki ki thlik ba pat penat kom kading ti kala shong halor wei po wei ki bala pendap yaki barok damun si bukhut bad kila sedang bankan haki wei pat ki thlik kat kumbaban sim laibor yaki bankran ti ladan ki ju ki bashong basa ha Jerusalem ke beri boleh nak jaj benri baro ki bahpo ke peneng ti hamal ya sau kan ke jing sawa upai ba lewan lang bola sau no na beri baro ya sau bai kran hak tin jong uhi baro ti ka kendet khen bar ki so phla kiri ong hakmi kini baro ki bakran kimlong kinong Galilaya komnoti ni yaso ubri boro hala kajong khatin hakabalak ha yangi yaso lapun pulin khatin bu khoi jong bulai tu bulin kerkhu ya jong pulin khatin bu khoi jong te dawai kumya bulai bu khapaji ba breng bulai berap yak breng sejarang baik khandau satbian boleh kan rai dak cing snei ba cing ai ni wan hajan jang me kanda ba bha ban ai nu e me nama ka jana kat ka jame ya ka jing lam ka jame kanda ni ya ba mara palla kat ni ni ko ki khung plus sis pa ka jame ibn yo ibn ki ka yin ka bu khoi ba kan tang ka jame ya ibn yo ibn shakri wa punan buram ya ka teng ka ba im ba badan bor ka jame kanda ba bha yam nak han ayu ini yang junalan kad kajami kanda bangikum ka balang lemba jangka revival committee ya ka ba ila yo kanda ba pulong aji seng revival ngado sini kong ngeli yo kanda ba pulong ji sengalam ki je seng ki ba pher ki house christian but kamjuru kanda ngeli yo mening ka siban pulong ya ka praise and worship bakandra ni ayu aime bangli yo shisha kanda jing kerkhu kanda khamtam habni yo ye bandrung ne koi yin skoi yin nam takanda ye ban yo ye ban shakri me bakandra ayu ru kanda ane por kanda ane step kanda ye ban yo kumju kanda ye khobor ba shakri jo me bakumni pat kanda ma palla ing ane por ye ban yo ye ban wan pat kanda ye sesin pat ni yo ban shakri me kanda hiwani ban buti khamajme jinar kat khajme kanda ni ya ji lam khajme jing im khajing it kanda hoy kanda ni aimu ba lampa ki bor palang kanda ni yo even pulau ni kan revival sunday revival wing bar ki islam ke bol lain kanda melon jmo kanda bumun si mujmi kanda lo the bu kanda hapo ki bu sim ki ji khamtam kanda hai wei pi wei kanda duk samla kilong kemi kilong pa kanda kan ma ko islam arjan ri kanda ya jing wan jo revival hani ri khasi bajan tia ji kanda iwan membuti khamajmi mana sesian bakandaan wa kalong gaman gojmi karmis nei kandaan iban phapa sesian kandaan ikir bible hapadan jigi bakandaan I kandaan bakan kading jomo si mujmi kandaan kas dang iban lipno kandaan wa khun samla kandaan akik islam kibali yo ikir bible kandaan kila im kanda ki kandaan yakbil klet daw kandaan me kila phaidin kandaan ka jinglong ka jongki kandaan wa ki yo kandaan i musi motok por kandaan i wan ban buti khamajmi kandaan ya bambe men thau thamai pa sim para ka im ka ji hoi kandaan dan pedeng jog jingta dan pedeng jog jing dam sim kandaan yara kandaan i bambe men thau thamai kandaan ka dono ka ji kandaan pelongi kandaan ka im ka thamai ya bangidang la kandaan ya ban yo pat sim kandaan ya kading jom si ujmi yara pandari ban hani por kandaan i bangi ya seng kateng ka jimi kandaan pha kandaan mun sim ka jupan thamai kandaan preng ji kandaan habangi dan khani ka jakap kan tang ka jimi kandaan minang la kandaan i ban yo kandaan ka bo kandaan manang la shakri me doi kandaan men snei manang nang dorong kat kandaan khantami khun samajang ka balang kandaan ini ki si kandaan nang si ki be hadu kata kandaan syaitan kandaan ile kumnu kandaan ya ban yo I khun samla kandaan
ban pen phai ke jumut jumper khat ke jing hi kan ban ki pen i kan ai ki jing sabha jang na perthai blang tang sipon kan rai wan ban buti khma jame iman snai kan ai ban men thau thmai kan ai ke jing im ke jing ki kan ran ya ba ki kan ran kin Glen not kan ai ki jing sabha jang na perthai nai ken la kan rai ban wan kan rai jan jame bikin yo kan ran ke jing pedim Dwai kan rai jin ran kat ke jimi kan kum ki long ying kan ha po jong ke balang kan ran kum ki long ying kan ran in yo si sak kan ta jing hem kan ran bin so kan ta jing don kan musi mu jami kan ran theo da buk kan ran musim ke jing pedim kan ran nam ta jingi wai pui kan ran ha ki rim pai ying kristan bo dwai kan rai jin ran kat ke jimi kan ran hoi kum ki ying kristan kan ran subun kan rai jing ek jing ile kan du kan ran la ka jong ke jing sem ji dan ki long ying kan dan pedang ke jing pang ke jing stem dan ki long ying kan pedang jong kejeng pait ling dan kilang ying ibran pedang kejeng dok kejeng keru kenran mi i me kenran tip me kenran kejeng long kejeng wei pi kenran nama kata kenran du wei men slay kenran ya ben ino kenran i sai sin pa kenran men thau thamai kenran kejeng im kejeng kenran ai men sim kejeng penten kejeng jong mi kan undor kat kenran ben i un thau thamai kenran kejeng im kejeng i ka man lang si ba kenran ha idon kan por ka ying ka tang kejeng mi ngesior kenran ben sha skor khobor shakri jame kenran slay kenran ya ba me orang kap jong syakri jame kanan baki ai ke ibro kana kabu un yo ek ban kran ka dek por ka ngis kham kalong ka bor ko yum si mu jame kra bai kana goi pui bdan ne ka por kan ngin yo shisha kan ra ka jigr hem po hidan do baki ban sim gi kan ran ya bagin la kan ra ya ban mi ne ni kan ran ki bri ki dap mun si mu jame doi kan ra benar ka ka por jing jing syakri gi ji ne por to sngo bat pedang kra i jing doi ne ba kerteng jisu i pan ki de bro amen Memang tangin yo sengaw yo kajing permana nangkong na uskaturi jongka Evangelist Second Revival Committee bah hadin ngata ingin so yo sengaw ru kajing permana nagapalang bat hadian baladap bat na pendap yo kajing permana ingin sayo ban pediang i kajing aingu kajongi bat kat bangidang pediang i kajing aingu ngan kerpat yo ka senior society makan saa yo kajing roi kerpang kajongki bat hadian baladap ban pediang i kajing aingu bat waki samla kita dapat ai kajing roi kerpang kajongki ngan sekerpat itu misan SF Kongwer pa insat wai pen kentang ikini kajing aingo kini kalong ka jing pen bana ke bedai bat ka jing seng ka bakhat do jong kani ka tayo jong ka jing seng alap bat ka jing rakhi ka jongi ya kani ka tayo revival week bat revival Sunday ke program kan long kum ni hadu ke pon ribaji hadun riu steng in yo ye ka jing ruai pen remen sim hapo jong ka jing alam jong master lur mang kara rempei organis imes yaiman bha jarwa noi lam jing ruai master bonton one sweat chairman itmasan HW tham please dang batwai ikong paidolin lengdo nong light in yo ban lum ye ka jing aingo ada kapor bing lum ye ka jing aingo in your snow you a special number name is S Sapi Jarwa but in your ya inoyalap Reverend Damlang Rembai ni kalong kajing kerpat yang iparo bangin sngopha bangin ya poi biang sing ni kajing sing ke bakhat du jong ni ka tayo jong kajing sing lap bat ngin ngech kem bangin yo mat shu ya kajing kerkhu ka jong ublei lengba kajing syak skor ba kajing yo sngau ka jungi ya ka khupor ka ktien ka jong ublei na usyakwi jong ublei kani ka long ka jing pen bana ki jing pen bana anam don jasang kan thai jasang jong ka senior Christian Endeavor Society ban pumjuru ki jasang dong mantak singi ha ka jasang Hindi service hapan from kral sibet ha ka bo sauji inong kran ilong Reverend EB yo m ha ka miet balang ta khandai tareng inyo sngo ya ka subject balang ka ong usunran uji sukris ulen ladi bat upa yala ka ding phana apan chong no rem na ka Gospel Matthias kalanang khat nriu khat al saw apan khana ka team ka jinglong sunran ban police dang badwai long imes wanda shisharani
But inong kren ilong Master Bonton Wan Swen. Ka Bible study kan long kumba julong haka sing tho dieng hangni he yamani haka por nyo buji. Ka jaseng duai me si sejan kata ka khat artarik ban pulis dang bat duai ilong I Master Nang Yai San and Khongkai. But inong duai hadin ilong I Mrs. Loyalda Shabong. Inoi thuk khana ni kasi traban wan kata ka khalai tarik jong ni upanai haka jaseng ka bashibiji ilong Master R Pongru. Haka jaseng khana haka ni kasi traban wan kata ka khalai tarik kandon ka kan wan biset ka jaseng khana jong ka balang maulai hang ni hayumani kumta halang karding ru anom don jaseng khana lasai kasi kandon ka jaseng duai sedang banai hakapor nyaw baji ban pulis dang badwai ilong I Mrs. Maribyang El Nonglan pat I nong doi hadin ilong I Mrs. Sukmon Shisha Marwen I jingaingu ki bangilayo wanlum haka life tarik kilong kumni laki envelope shaki bor balang bahalor along arfusan hajar sauspa nyaw phutungka envelope fon teyeng mani life nyaw hajar laispa arphutungka envelope fon thit khendo balang life fulai hajar sispa praputungka jingaingu jaseng ga shibaji arphun reu hajar nyaw sandka jingaingu Sunday school khasan hajar reuspa life phutungka I donation ka baningkong away nak shipo jatengka aba ar ka fon thit khendo balang san hajar tengka pat ka balai ka bang ngidang suyo ka fon thit khendo balang san pho hajar tengka kumta baro ki bangela yo banlom kalong ar lak ar hajar reuspa nyop san tengka ta kilong ki jingpan bana.
au lei bo pa ba habaneng hagane ka khalimat ngiwan hagane ka ying ka bakantang ka jome kisakri ki jome ki badan padeng jo ki jing klot bagi babon ka jing em ka jongi andrai me ai ka ne ka lat baginwan hajan jome rengkat bagi jing klot ki jongi da ka jing ai ka bas kham ba me men thau thamai pat yangi kong ki samla ki dan ka ji seng ka bakarpang barak he kan de katayo bat kum jo bat kan mau buram ya me ya ka jing pha ka jo me yo mun sim ba khui jo ka jing kular belai be ya kan de ka khlemat ngi duai to isnei to dapan thamai yang i uai pakawai badan ha ka de ka ji seng ai bo sakri jong me wan ai ka khubor kan lo ka khubor ka ban karen ka do nut ka jongi uai pakawai bangin yo i la de kom bangilong Hoi lebi aib ka khubor ka ban keren kandalong ka jingbam ka ban psa ka ban klain ka ban thau thamai su e ka jingem ma kan jaman sim ka jongi bada ka ni ka khlimat ngiwan ban buti ki jing ai ki baret ki jongi bangi ai ka kam ka jome to isnei dapan kan tang ki pedang ki kerkhu ki bikin long ki babet ban pedan kam ska kam ka jome kan mau yu sakri wan sai kan ka khubor kar hu yu ai ka khubor ka bamino na ka sintor ka ju wan lo ha ka bame hi ya blai bi lambong mun sim jome unda karen unda pen sngo ha ka nur ka jongi khanang ba nginyo sisya ka jing em ko watmai wanang ne sakhman ngin em ka jing em ko watmai kham tam ngi em gi ne gisngi gi long gisngi gi ba e gisngi gi ba dap ki jing bomman ka jing thala bat ki bor jong ka perthai ki kejap ya ka jing em ba kan jamat sim jong ha blai wi jakum ka ne ka khlimman to ai mi ni osngo ka khubor ka bawan nami ka ba men keren la mau mun sim ba khoi jong me gi do nut ki jong kan long man thau thamai ngi uai pakawai kham tam ki khon samla cho kapala levi to sngo yingi ki jing khot kar pa ju sakri ki jome ha kerteng ju Jesus Christ undang penim ba i je jungi i dem ngi ngu ngi pan ki ne bar na dum ta do la kerta amen Akan ka por ngi singo ban pan pa ka jing khublei nagam tai musta w simli ibala shimmi la ka jong ban ta ban puli na tin ka jong blei ban dawai bat kum juru nagam ta ka senior society ka bala ai ka jing rawai karpang teng jongi ka ba khot yangi bat inges kham bakalong ka jing kar khu nagam ta jongi ki bala sa skor ga ni ka khobor na ka jing rawai ban ngai khublei ru nagam tai tam san sf khongwer ibala pen katang yakini ka jing ango man menta pan ila poi ska benta aga bangin sayo snow yaga khubor nak tian ga jong blai na i reverend dr gp poshna kumbang ila pyang sum hai pi pastor do ka sedang ni pyang sum haru pi hagani ga por rengkar ru bat yai mrs jong pi ibalawan ban sanwan lambat pi hagani ga por bat bangi duai bo blai unis de ban kerku yaga ni ga por Pakumba ublei ulan rangkat bat pi ka jing pen khra i karman skamru ba ublei unia don rangkat bat pi leng ba jong por ba ka khubor ka bangin yo sngo kan long ka khubor nagam ta jongi kum ka balang hi baro ka wei khendiat nagam ta i reverend dr gp poshna ide i pasor i ba paj ba khmi ya ka balang hangte hamalki ka ba ha po jong lum shalong mi ngi district ka ba ha po jong ka shalong lum shalong presbytery jong ka kgp synod mi ngi de haswa bangin yo sngo ya ka jingkran na i reverend dr gp poshna nginyar wa ka nambar jingwa ka ba shispa arpho ka jingwa ka ba shispa arpho to pha ma me yo mun se madawa jisu hi bat hadir ngani ka jingwa ngaskar pa di pastor ba in shemi ngani ka banta
Topa mameya umen simbata wa Jisuhi kajing trejong ukum kading apa ya usyangi angel kirwai tu roy kira kipen her lajeng sawa utrai Jesu hajeng kang uyeng uong ngalajanwan kat kum kaku larga bakor syaba onte naneng ya umensim bakut kabor ublay hangi baseng angel kirwai uroy kira kipen her lajeng sawa utrai Jesu hajeng kang uyeng uong ngalajanwan kat kum kamon jong me unwan penken doyaki brew yaki nong yo oneng bantan basya teikin yokil angel kirwai turoy kira kipen her lajeng sawa utrai Jesu hajeng kang uyeng uong ngalajanwan kumbameku lartrai bakraw syaba unhiyar ploy unong pento ngen riklaw hangi kadei bun poy angel kirwai turoy kira kipen her lajeng sawa utrai Jesu hajeng kang uyeng uong ngalajanwan. Tuangin duai.
Try ngidon hakayeng ke bakut ke bakentang ban mani ban yero ban pendon burom yemi bat hakani ke por ban kren ya kaktin ke bakut ke baim ke jome don ban ngi hakani ke por ba kaktin ke jome ai bau mensim bakut jome on yarab ban hikai ban pensyai yangi kaktin ke jome kerkui hakani ke por ban ngi duai ba men pelai ne ke jing penwit barok kam tam ke jing penwit ki bor ya ke jing pelai jing mot jongi ya ke ktien ke jome kerku yang ngi ke por kerku ya ke ktien ke jome ha ke kerteng ke jong jisu ngi duai amen. I pastor P Maulong i bapanya ya ke ni ke jing seng yalap jong kari Bible komiti jong ka Balang iba dairu i pastor in charge jongka Balang i temen besan kat kibala ban yadon irang ba Balang bat ya pi ki prabenge jongka Balang ki long kpa ki long kemi ki prasamla bat ki heb ki berit bat i wei pi wei kat kibala ban yadon hakne ke jing mani ke jing sekri lang yo blai Tenga ai kublai ya pi wei ka kerteng try jongi Jesus Christ. Tenga ai kublai ru ya ka revival committee lengba irang ba Balang ke pengrup bapila cots nyau bahaya nga ban ya don lang hakane ka sengi ke bakarpang ke revival Sunday hakaban ya menilang ya play bat ban shimbenta hakaban ya lap ya ka ketin ke jongu. Te Hilayo ban rakhi ya kene ka revival baro stiau na do kesengi nangkong hado kene kesengi ke jong blai bat ngai ju blai ula kerku ya ki program baro na do kesengi nangkong hado menem step bat hado bandawai jong kene kesengi tingi ngi ai ku blai ya pi wei ha kene ka por lamba kene ke jing seng jongi Toshwa bakanom shim ya kapor ka benta ka bangakwa ban yalap hakane kapor ka long le pidon Bible pila ban peilang naga gospel ka jong Matthias kalanong ka bakhan riu ka dekot ka ba arpon riu Matthias kan riu arpon riu ka dekot bat kiktin ki ba ong kumni Nabau breu un mentoy ayu ladaun yo ya ka perthai baro bad undu no yala ka mensim lane breu un ya pli da ai yala ka mensim ujisu kren ya kini ki kentien ha ka dur jong ka jingkeli knang ban pen perkhat ya ki sunran ki jongu ya ki breu ki badan ha ka tugopor bad ya ngiru i wei pi wei ya kabakut ka jingim jongi kabanengkong ngiyo iha kani ka dekot ka perthai baro hangne ngiyo i ujisu uyanu jor hapdeng ka perthai baro bat ka mensim jongi ka perthai baro hangne ka theu ya ka spa ya ka buram ya ka bor ya ki jing siau bah ki babon jaj jong kane ka perthai ki babon ki breu ki pelek jingmut bat ki ya be ban yo ya ki ai baro ki badon hagane ka perthai kat hadu baki klet no ya ka mensim ka jongki hoi kamlong ka pop ban yo ya ka spa ban riu spa habangi yo ya kespa da ka lenti ka badai da ka sep jongi habangi pendon kam hok ya kespa habangi aisha ka kamu play ngirap ya ki weipat ki badon kam ya ka jingyarap jongi tenrai ka babakla bangin yo ya kespa ka long habangi yo da ka lenti ka bamdai bat ha ka Bible da pipuli don bun ki bariuspa u Abraham u Isaac u Jacob u Job bat kiwe di kisakri ki jong blai kamlong ka popru ban yo ya ka buram
let's say bangi pass bah ke examination, let's say bangi kiu kerdan hakikam, let's say bangi job ha ke jingi lekai, ngi job ha ka put ke tem kerwai ke siau, bat kum juru bangi le bah ya kiwe. Badru kamlong ka pop ban yo ka bor ban sensar, bat kum juru ban penya ya kikam ha kane ka pertai, haba ka dei hok yangi ban yo ya ka buram, bat ya ka bor, bat haba ublay umon ban a yangi ya ka buram, bat ya ka bor ha kane ka pertai. Pikan mau u Daniel hakari Babylon, bat u Joseph hakari Egypt, kilong tang kinong way, hanray ublay ay ki ka bor bat ka buram, hakatu kari ka bampat ngay blay. Kaburam kabor kabakidon ki pendon buram yo blay ki briu hakito ki jaka ha Egypt bat ha Babylon ki tip yo blay be im badu basisau blay bedon bor lamba ka jingim jinglong ki kam jongki bat kilong jingkerku ya ki para briu ki bedon hakito ki jaka kari kabakidon kalong pat kababakla ha bangi kwa ban yo ya kaburam bat kabor bangin sarong bangin pendon kam bakla ya kata kabor bat ban leben ye kiwe, bat ban mentoy shimet. Kabar pat ngiyoi hakane ka dekot ka mensim. Hadin bau blay uladep tau yau breu u Adam na kane ka daumet jong ka kendeu, ka Bible ka ong umpat don jingim. Genesis alanong ka dekot ka bakat ka banyo. Bat hadin ka tau blay persat hagi tliu kmut ki jong u breu u Adam, bat ulong jing tau ubeim bat namar kata kadau kalong ru yangi barok ki prabengai ki parlok ngilong ki jing tau ki baim namar bangi don ya ka mensim ublay hapo jongi ka mensim jonga jongpi ka theu ya ubriu basisha jongi ubangim yo I de ki kmat do jongi kadba kane ka met jongi ka long tang ka frame lene ka ying trap ka basong kane ka mensim ka jongi bat kidon na pedeng jongi ki ba ka mensim kan song ha kane ka met ka ying trap tang sipo lesing ila ban klat kloy kidon na pedeng jongi pat ki ba ka mensim kan song kam slam ha kane ka met jongi ka ying trap kabamot bangilaban im temen. Nado bangiwan long breu syakane ka pertai ka mensim jongi kanom yapsu lano. Bat onda kane ka mensim jongi ka mi na kane ka met jongi kalek sha ublay wala ayaka. Bat anda kalapoy ha ublay bandrai sanu kan penkut ya ka bom jukut. Kadba kane ka met ka balathau na ka deumet kan lech sya ka deumet jong ka kendeu kumbangi tep ya ki breu ki baklat na kane ka pertai Ecclesiastes kan alanong ka dekot ka bahnyo kaman sim jonga jongpi kade ka ban im junom la habneng lene hadujok omdon ka jaka pedeng kata gamot lada ki breu kim don habneng ki don hadujok balada kim don hadujok ki don habneng tang arteli ki jaka ki baka khtie nublai ka yathu yangi ka khtie nublai lada phipule Ezekiel khat pralanong ka dekot ka ba ar phulai bat ka dekot ka balai phu ar ka yathu yangi ba ublai sneu ba ka jingyap unong pop ka nong pop hang ni kamut ki dei ki breu ki bampat kala ka bamut na ki pop ki jongki bat ki bau jisu don ha ka jingim jongki ublay sneu ba ka jingyap unong pop ka nong pop namar ba ka mensim jongki kan duno bat kinom la ban ya kendu bat ublay ubala thau yaki ha ka dur ka jong uhi bat kin haban lek syakawai ka jaka kata ka baki ong ka dujok kabau jisu kren kambun sin ya ka dujok ban ya ka beneng om namar bau pensyap ting ya ki breu hanrai ban maham yangi ya ka jingser kai jong kane ka jaka
Kata ka jaka ka long ka badon ka jing ka ding bom julip ka pung ka ding ong ka tien ka jong blai ka bajlia ya ki breu med la bat sngi bat ka de ka jaka ka badum ka bamun don sngi don benai don laj hang ta nang taru ka long ka jakat ka badon uksan ubadat ya ki breu ar phusau kanta med la bat sngi bat ka de ka jaka ka basma iutung nang ta ka de ru ka jaka ka ba ka don ka ne ka tdem ka ba pensat ya ki khmat ka ba penyap op ya ki breu bat ka de ka jaka na magata ka long ka jaka ka ba kordit ka ba jenja bat ki breu kin lenyar kum badai beniat med labat sngi ong jisu nang ta ka ktenu blai la pipule lokas khat san lenong ka khot ka ba nyau ka ya thoru kalong ka jinkmen habneng haba uwei unong pop ka nong pop ki kala ka bamut na ki pop jongki namar kin ya kendu badu blai bala thau ya ki kin yo ban rung habneng ka jaka ka bau jisu lai ban pen kre yangi iwei pi wei ki bangej ha u ka ktinu blai ha ka kitab jing pen pau ar phuwei sau ka ya thu yangi ba ka beneng ka dei ka jaka ka ba omdon jing yap shu kumta kamdon shu ka jingya khlan bat ki bahayeng hasem kamtam badu jisu andang ilapoi habneng kat bah hakane ka perthei ka don ka jingyap bat habayap I khot ka yeng ka don ka jingya khlat habdeng I bayap bat ki badangim bat ka don ka jing snyosi ka jingdu ka bakrau habaklat manu I khot jong ka yeng hangtai habneng ke Bible ke ong omdon jing snyosi shu an rai tang ke jing kemen kat bah hakani ke perthei ngi snyosi habangi pang habaklat ki khot ke yeng ngi snyosi habangi dok ngi snyosi habangi myo ki kam ki babit babiang ngi snyosi bat kum juru habaka kam roi kam man ba ngi snyosi bat ke Bible ke ong shu hakata ka beneng omdon jing yam shu kata kamut ka don tang ka jing rhe ka jing snyo tenat ka jing snyo ba habneng kat bahang ne ngiyam na kapor sikapor ngiyam habang iya kendu ki jing jia ki bam snyo tenat ki ba penmong penpang nut yangi lesi kum ka yeng kesem bat ka Bible ka ong ru omdon jing pangshu hangta ka beneng ka bamut ka don tang ka jing ko jing kia kat bah hakane ka perthei ngi yo pang man kapor ki don na pedeng jongi ki bayo ka jing pang ka bakham ki bathia sa ha jing thia ti kumta ki prabangai ki parlok phila ban snyo thu bakane ka beneng ka dei ka jaka ka basuk tam ka baro ningi ngi dei ban target la kumno ngi dei ban yo ban rung hakane ka jaka ka beneng ka bau jisu upen kre ya ki bangai ki babon ki breu ki kham nyokor ya ki eke ki badon ha ka perthei ban ya ka mensim jongki kane ka pau ha ka jingbam psa ti kna jongki bangai ya ka mensim jongki de ka ktien umplai namar ka ktien umplai ka long ka jingbam ya ka mensim Deuteronomy pralai nang ta ka jingbam duai tista ban imma ka jing duai nama ka jing duai ka long ka bor yangi bat ka jing bamwan tista ki bangai sya ka jing ya syakri lang ka jing ya manelang nama ka Bible ka ong wat eno ya ka jing seng lang jongi Hebrew shipeu arpeusan pi habangim minot habangim psa ya ka mensim da ka Bible habangim im ha ka jing duai habangim minot ban le jing seng kane ka mensim jongi ka tlot bat ka yap bat ka jinge jongi ru ka tlot nang taru kapau na ka jing kham nyau kor ki briu ya ka perthei ban ya ka mensim kapau na ka jing ya shon shi yeng shi sem tang na ka daw ka spa ka peu ka jing don jingem ka jing ya shon pramarjan tang na ka bentai I jakai ba khendiat badru POE ki briu ki ya be se ki jing snyo bha jong ka perthei ki party ki club ki jing ya di snyo bha ka kiat ki drugs ki jing auria bat ka pauru haki kam sniu kam baman ki baman kesngi ki bangi yoi haki kot kubor ki ngi puli haki kot kubor bat ngi yoi haki television
jong ki bangio I haki ying ki sem jongi kapauru haka jingbam salia bat ka jingbam sunyau ki breu ban pen kre yala ka jingim haswa bakin lej na kane ka perthei kadon ka wei ka jingya thu haka wei ka kot ka bangapule kadon ka dorbar jong ki suj bat hangta kilaya plan kumno ban lej ka perthei ban penjot yau khon ban reu wei na pedeng jong ki ong ngangan lej ngan ong ka Bible kam day ka ktienu play. Ti barok na ki kim snyo manjuri kata kim snyo ya hap than. Nang tawai padu ong ngan lej ka perthei ngan ong mdon play mdon jing penim mdon kia mdon kini kijing ka jing penim ka jing penim bat ka jing uplay hakane ka perthei. Ti kita ke jing ong jong niu ba aru long kam syam la pen ko ngu ya ki babon dan reina pedeng jong kini ki ba don hakane ka jing yalang udon wei u suj u bala temen wong ngan le ka perthei ngan ong ka Bible ka dei ka ktien ublei ka don ka beneng ka don ka dijok udon u blei tang ba ngan ong ya ki breu wat pat kerki ban IT ya ka jing im le suki im enjoy ya ka jing im ha ka ne ka perthei sa IT nda shwa ba phin lai na ka ne ka perthei te barok na ki kilas nyau de ya ka ne ka jing ai jumut jong ne suj temen bat ki ong ma u de pan lai te ka ne ka long ka dur jong ki babun le se ki bam salia bat ka jing bam sunyo ban pen kre ya ka jing im jongi kabalai kamat ngiyo I hakane ka tien ka jong blai ka bau Jisu kren ka long ya ka jing yo jing mentoi bat ka jing du jing mentoi u Jisu ong kamdon jing mentoi ladangi yo ya ka perthei baro hanrai ladangi du no ya ka mensim jongi hangne ngiyo I u Jisu kren sepang ka jing yo nong bat ka jing du nong baro nangingi kwa ban yo nong hakane ka do ki badang puli pikwa ban pas maha ban kiu seneng bat ki betrei ki kam bonjai pikwa ban roy ban man ba ki kam jong pi pimkwa ban sa haju ikwa ban kiu ha ka spa ka peu ha ka jingdon jing em bat ha ka jing yo ka jongi uji su ong ladangi ya be ban yo nong hakane ka perthei kata ban yo ya ki badon hakane ka perthei kan don pat ka jing du nong ha ka wei pat ka jing im kata ka jing du no ya ka mensim balai namar ba ka perthei baro ki prabengai ki parlo kata ka spa ka burom ka bor ki jing seung ba jongka kinne tang sipor temporary bat kin kut tang hakane ka jing im bat andang ila klat na kane ka perthei kim don jingmut chu kim la ban penim ya ka mensim jongi ban ngim la ban ra ya ki sabeneng phikan ma hobo job wei ne ki sakri ki jong blai u briu bar riu blai u briu ba hok ha ka to ko por bar riu spa habau la du no ya ka spa ka peu ka babun ka jong u habawan ya thu ki sakri ki jong u job u ong kumno u job u ong ngawan lang khoj bat ngan lech phai lang khoj long balakar ku ya ke kerteng utrai pipuli kalenong kabenengkong bat kabaar ujo kadba kemensim pat ki prabengai ki parlok kan im menta bat kan yai im sedu seka bom jukut junom la junom haswa ba kibreu kin klat na kane ka perthai kin yap no kiyo I ya ka bakut ka jing im jongki namarba na kibabon ki experience ki don ki bayathu ladadai ki breu jong blai ki wan shau ki angel jongo ladadai ki breu jong soitan ki wan shau ki angel jongo hakabai doni wei temen yathu yang ada wei breu iong bahaswa be in klat na ka perthei ilong ipu samrke ipu ipeng gadur ka jongi ka ba pernai tiong ya ki bahaye ngayo I ki angel ki bapong li
Iwan ban syau yanga. Nang tapat kini kilong kibriu kibala penkre ban lej na kanega pertai. Kadba kibriu kibempat penkre yalade ban lej na kanega pertai. Na lor ba ki syapting ya kajing yap ki yap ru da kajing snyausi. Hakabadon way ubriu urang ba abriu. Une urang ba abriu de Kristan. Tang ba uim bat kene ke pertai ulang ngop ha kajing sniu babunjat jong ke bene ke pertai. Kinong yalam balang ke balang kala lej ban yeslok badu nrei tre ban kala ke bemut. Hakawai ke sniu yo ke jengpang ke ba syurkai. Bat ula pakot ya kinong yalam balang bakin wan. Tenrei nda kilawan ban duai na kebenta jong tenrei umpat tre ban kelabemut ukwa tang ban yo khia na ke jengpang ke jong Tede hakata kamiet ke ba ude ban leit no na ke pertai. Habadon lang ki bahaying hasem kinong yalam balang. Bat shwa bo un dukut mensim. Ki yathuk ubat ya ki kenro jong ke yeng ke kamra thia jong wong ngam tre ban lej ngam tre ban lej namarula yo I bagita ki angel soitan ki beriam yong ki wan ban shau ya ke mensim jong abau dang ong ngam tre udkut mensim no kata kadi ke jingyap ke besnyausi ke jingyap ke beklem pen kre shwa ban lej na ke pertai. Nang ta ka basau ka jingya pli ya ka mensim ka bau Jisu ong hakane ka dekot. U Jisu ong pat ngin ya pli da yala ka mensim ngin exchange da ya ka mensim. Hato ka don ne em ha ka perthei ka bangi nyokor ka bangi khenkor ka bala ban ya pen lene ya pli bat ka mensim jonga jongpi. Kamdon ke ru ha ka perthei ka bangi nyokor ka bangi khenkor ka bala ban ya bujli leni ya pen exchange bat ka mensim jongi naba ka dor ka mensim jongi ka long ka barem hadu kata bat onom don menu ki bala ban yenujor bat ka mensim ka jongi pigidon ki breu ki bam nyokor bat ki bam khenkor ya ka mensim pioi ka jing penyap breu la jan man gasngi ki thma man ka por ki jia ha kane ka perthei ka jing yap breu ka basyurkai lemba ka jing ya penyap lemba ki thma bat ki jing jia ki ba harukom I kumbau breu nyokor su para breu ho ya ka mensim kim yo nrei ya ka met ki penyap te habagane ka met ka yap ka mensim kami na ka met jong ki breu kat bau blai ki prabangai ki parlok u khenkor u nyokor ya kane ka mensim jongi namar ka dei ka ba wan na u ka ba ai na mu bat ka ban im junom lembat u habneng ladangila duno ya ka spa ka jingdon jing em jongi dangla ban yo pat ya ka habangi tre sitombiang bat habangi snyau thu ya ki jingbakla bat habangi kenmau yau blai udon way perlok uba pepisa ka way ka company da ki peulak dan rei ka lok jong u ka lamaham lepa ba umdei ban tep I kata ka pisa ban trei ka way ka kam ha kata ka company dan rei pitip udu ya kata ki pisa jong u da ki lak bat hadin kata ka jong ka jing snyosi ka jing thang ula trei ta ka kam te ngam tip ka nugur kom umla pendep ni umla penbiang ki kendon ti ka pisa ka ba u invest u du de ki lak bat u snyosi u pai donut hadin kata u kela ka bamut na u pai shoble namar ha kata ka por umpat don ka jing kela ka jing im jong u bat hadin baula kela ngala ong yu ba ublay un kerkubiang yeme men roy arsha na ka ega ba meladu haba misyon thu ba me bakla penbait ye kata but it ka jingim how Jesus Christ ladangila du ya ka burom bat ya ka bor dangla ban yo pat ya ka habang isyon thu ya ka jing bakla bat penbait ye kita ki jing bakla hanrai ki prabangai ki parlok sisin bangila du ya ka mensim ngila du jiunom nginam la suban yo ya ka
Kesak setangka jing bebe haka jingim kibriu hadujok. Kibabon kibriu kide tador ya ke mensim tangban yo ya ke pertai barok. Bat hakane ke pertai kilaban yonong. Hanrai hadien bakila klat nagane ke pertai kan long ke jing dunong ke bakrau. Nabakin du ya ke mensim ke jongki. Kata hakin om yo ban rung habneng ban syong lang badu blay. Kakti nublay ar Petros lai kendai. Kaya tu yangi ublay ummon yeno ru ban jotno. Kabamud ublay ummon kawairu kemensim kan duno hakmat jongu. Kuwa ba kawai kemensim kan lek sedujok. Namar ba utau yangi utau yangi kibriu. Utau ya kedujok om na kabenta jongi kibriu. Nre utau ya kedujok na kabenta usoitan bat ki angel jongu. Pipuli kata Matius arpusan sau pewain. Kadba kabneng kade jaka kabau play utau yangi kibriu kibau utau hakadur kajong uhi. Ukwa yangi bangin rung habneng ban ya syong lang badu. Bat leda kibriu ki lecha dujok. Mdai ublay bapa yaki, ublay umkwa dalele bikin lej. Nrai baki pahi dalade yelede. Lese baki yap klem kela kabemut, rengkat bat ki pop. Badru baki yap klem u Jesus Christ. Syabaru Jesus Christ kam nam don jing penim. Namaru ong ngalong kelenti ke jing im bat ke jing sisade. Om don bawan syokpa nrai tang dengar. Wong ngalong ke jing kang kabengin poi syau blay. Namarba omdon ke ru ha ka pertai ka bala aban yapli ni yapeng bat ka mensim jongi kumta u Jisu ha banwan na beneng syakane ka pertai banwan longbriu lakhayu ha ka do kumbakha yang ayapi u he usan hadu lai pulai snam shiteng u im u yaj u bamudi u trei ukta hanrai tangkawai ka ba yaper u Jisu bat ngi kumu briu bopura kalong bau Jisu ong ke Bible don pop bat ju lepop kadba mengama pingi don ke pop ban ni lepop ha ke jingim jongi habau Jisu dang don ha ne ke pertai utrei bon ki kam ki babha u yalap u hikai u penkia u psa ya ki briu u penim kato kan ne ki ba yap bat u yarap ya ki beduk ki bekerdu uyalong perlok bat ki bala sya kentaj ha ki imlang salang kenang ban penim ya kemensim ke jongki bat hadin kata usya pen sitom ben habala kemyu ha ke keper Getsemani la yalam ban bishar hau Kayafas hau Pilat hau Herod hadin u Pilat urai penrem yu badu IT ha ki sipai ban sa narpna ya Jesus Christ chwa bakin sa narpna ka Bible ka ong ki yalam ha ka hol Pilat ki sempat ya kene kemet kala jengem kala mong kene kemet u Jisu ki penpong ya ka pan snget sia ka mong ka kene ka kle ka mi ka snam hau lom Kalbari halor gading penasa ya ki kti ki kejat kala mong ki kti ki kejat mi ka snam bat ki dung ya ka krung jong udau som halor jong gading pena ka mi ka snam bat ke kene ka jing sha u Jisu ki prabengai ki parlok kamlong sep kata ka jing mong ka jing jingem snam kemet ong Isaya san pulai san kalong ka dawai ban penkia ya kanu ka jing pang jong nga jong pi nga man ka por nga di duai na kani Isaya san pulai san lada pidon kanu ka jing pang ha ka met ka jong pi di ya kani ka duai ka bau Jisu la penyo arhaja snem tam menchua ki babon ki bangai kim ju di ya kani ka duai kim ju pendon kam ti ka ka ba pidai ban le ka long lada pidon kanu ke jing pang le ni pang ki khon ki ti jong pi ong try kat kum Isaya san pulai san pi kot kat kum ba ka Bible ka ong pi ong me ong me ka jing jingam snam jong u kala pen khia ya pi simba ka long ya pi nang ta number 2 pi dei ban ngej kum ba ong ka Bible namar klem ka jing ngej mla ban pen sio bha yo ble ka balai pat hang no badon jing stom kta hakamet bad ong yo Jisu yo ble ai kan long kum ta pi apply hakamet jompi bad nganut ban karanti pi lada pi klain ke jingej pi apply kan ni ke jingjingam snam Jisu lada umon ba pindang kia dang im ha pertei kawan ke jing pen kia
dan rei ka snam ka jong Jisu ka bau penmiru kamlong ka basep ei namar ba ka don ka bor ban saj ya ki pop jonga jong pi la ki long ki barit leni ki ba crown ka ktinu blai job khat saw I we ar sam chispa lai khat san Jacob saw khat saw ka ya thu ya gi ba ka jingim jongi kalong ka balangkot kalong kumu plang ba jerngam pol yur yap stai portlang kalong kum sentiu ba pu itenar telorno kalong kum ka serniu ka bayoi habadon ka jingshai nrei kam don serniu habam don jingshai kalong kum lo ba pa ho suim benang sipor hadinu jano bat ka jingim jongi ru ong tinu blai ka bam tikna ngimtip ya ka ei ka ban jian la shai wat kini ki scientist ki bala kiu sedu ubnai ki bala ngam setrai ke duriau ki bala lap lut bun ki I kumba ki la job lut ya ka perthei nrei ya ka la shai kim tip mdon betip manu ya ka tau blai buri na ki breu nama ka ta dau ngim tip yo wan ki jingpang ki bama ki basurkhai hakini ki por ki banang wan ngim tip le se yo wan ujuma yo wan ke eryong ngim tip ya ka ban jia la shai le se u blai u khot no ya nga ya pi la shai le sngi ngim tip ya ka tam kadon kene ka wei ka samlat ha ka balang ka ba ngadon ha kini ki snem baladep hadin bakaladep kre dep krum ban le trace office kami na ka kamera jongka banda kala poe ka kamera songkai ka kelon no ban mar ya kelon kira ya ka ka wei ka hospital hang ne so na do bara ya ka klem tip breu klem yo kan ten shu Pat ka basyo si ka long janmit la penmena ba ka la klan no. Kadai ka samla ka ba I yo ble shai ruai kuaya ka ba yakit hi ki kam jong ka seng samla jong ka balang. Usentiu upo internet kampat shong kurim. Sentiu upo internet. Hanrei utlor no tang sipor ka jingim jong ka telor no sipor ka long ka jingdu ya ka yeng ka sem ka jong ka jingdu yangi ka balang ru kamtam. Kenang banginom du ia ka mensem jongi ondang ila klant na kane ka pertai ngidei ban kela ka bamon na ki pop ki jongi lese ki bangi ngi perkhat lese ki ba lembak ki ktien ki bangi kren ki ba penmong pensiosi penjot penyap ia ka jingidei prabru lese lembak ki kam ki bangi le ki balong persya ia ka mon ka jong blai ka jing hikai ka ktien blai ka ktien ublai nongkong yonisi wei khandai ka yathu yangi ladangi kla ka bamot ublai ulong bahok bat ubayai ne nongkong un map ya ki pop jongi laki long kumno ru bat on pen khoj da ka snam ka jong Jisu ka baula penmi halor ulom kalbari bat ngin long ki ba khoj hakmat jongu bat habangi long ki ba khoj ngin yo ban rong habneng lada pipuli kitab jing penpau ar phwei ar phwnyo ka ktenu blai ka ong ka ei ka bam khoj kanom yo ban rong hangta ka bneng ka long ka jaka ka ba khoj udon blai ba khoj ki angel ba khoj tang ki bala pen khoj kin yo ban rong habneng na ka ta daw ngi dei ban pen khoj shwa bangin lek na ka ne ka perthei phikan mau ka don ka wei ka jing ruai yalap ka ba pau nam man shwa ka ba ngam ju yo snyo shumenta ka ba ong pop kan om yo rung hangta ban chua dangi khna yo snyo pop kan om yo rung ka ba shok man sim ba kan om yo rung hangta naga ta daw u Jisu u kwa yanga yangi bangi dei ban kala ka ba mot na ki pop jongi Lukas khat lai bat san u Jisu ong arsin lemda pikala bamot pi baro pin jot no habau Jisu ong arsin kalong ka ba don kam mdon lat su da kumwe bangin yo e ka jing penim bat ka jing map jong u bat ka jing sait de ke snam ka jong u bat kumju ru ki prabngeng ngidei ban pediang ha ka donot jongi yau Jisu ya ka jing sha kenya jong u na ka benta ki pop ki jongi na marga ktenu blai kong nongkong Yunis san khadar kong utau bodon ukon udon ka jingim utau bomdon ukon don ka jingim kumno ukon don hangi habangi pediang yu shimet mdei tang bangila long kristan ngitip na ki kimi ki kpa ngitip na ka balang nrei ka don kam ban ya kendu bat umar met ban yo ban mat yu daladihi de tang habau shong ha ka donut ka jongi un sanchar yangi unlong mau trang nong penim simet jongi bat habangi kela ka bemut kumba ngala ong mene bat habangi la pendep yakini ki kendon
ngila kela ka bemut na kanu pop habau Jisu don haka jingim usun syar yangi ladau bleu khot yangi hakanu sngi hakanu por lane ladau Jisu wan ban rong no ya ka balang cibit menmit lane hakanu sngi ngin yo benta ha ka jing rong no jong u ban ladau Jisu u khot no yangi ru haba uwan on sepenmi pat yangi ka jing im jonga jong pi kan long ka basngai namar banginom du ya ka mensim ka jongi katangin yo ya ka jing im bom jukut te ka jingkali yang ya pi shwa bangan penkut hatong ila tikna nem ba ka mensim jongi kanom du no andang ila klat na ka patei ne yo dang don ki bempat tikna ba ka mensim kan like im onda ngila klat na ka ne ka patei pala don na pedeng jongi ki bempat siu tikna kani ka de ka por ka bangin pentikna ha kani ka jingseng chwa bangin mi na kani ka yeng ka jong blai bala dau mensi mu blai ukren yangi ngidei ban banom buteng banom pene ndrei ban wan shau Jisu da ka jing ai tilut ban pentamai ka jing yedei jongi badu leda ka jing yedei jongi kambyang su leda ka jing penkentang yau blai kala du no ngi don kami ka jing penkentang ban ngi don kami ka jing kala ka bemut ban IT thamai ya ka jing im shau Jesus Christ ngala yathu menshua ngam kanungun na pi ngam tip ki balayos nyau ya kani long ha ka wei na ka jing yalap jong DL Modi wei na kinong yalap ba pau nam jong ka spas nem ka ba menshua kadon ka wei ka actress ka bawan shakani ka jing seng krusit jong u habau la yalap ya ka ktien ka jong blai kadon ka jing kta ka jing pen kendu mensim blai but andau ula khot ban duai kalawan syakmat but habala ong ya kene ka actress kede ban kela ka bemut IT lut ka jing im hau Jesus Christ ton rei pitip ka ong kumni yo di almodi kong ngadang don ki film ki ban de ban ring ya nga salai teli ya seu bah sha bangan le ring suai kini ki film ki bang de ban ak lai teli bat hadin bangala da ring ya kini ki film ngan sawan ban ai tilut au Jesus Christ ngan kala bemut sisa tiu di almodi wong ka song happy habau blai ukren mensim ukren de ban ai tino yala ka jong ka jingim namar bau mensim le seu nom kren asin laisin unam pun kendu asin laisin tiwong nrei ngam penbor ya pi ka shong ha pi ka rai ya ka jing penim ka dei ka rai jong pi shimet ti kam snap ya ka ne ka jing ong di almudi badai ban IT not habala krenu blai krenu mensim de ban IT no ya ka jingim hitip kami na ka ne ka krusit ka shong ha ka kali ka nyahi tang hadin steng genta kala accident pat ka yap house steering kata ka de jing yap ka bas nyosi tam hakmat ublai wong ngam seo bah ka jing yap unong pop namar ka mensim kan du no ka mensim jongka ka du no tang namar ba ka buteng tang nama kam tre ban klabamut walau mensim la kren ka pan IT ya ka jing im jongka bat ka bom jukut jongka ka pelut hangno klemu blai kala du ya ka mensim jongka junom la junam te kata kalong ya ki breu ki badang buteng ya ka jing im jongki tongin ya duai te siu bahaban duai ya la de shimet apo ka mensim jongpi ban yit ya la ka dong ka donot hatong ila tikna ne em ba ka mensim kan om du no la dau bleu khot yangi hakanu gunu gusngi ban ngin yo benta ne em dau Jisu wan asin ban rong ya kapalang bala de don na pedeng jongi hangni ki balam pat siu tikna ya kata ban yo pat ya ka mensim mandangi la lej na ka perthei supen i tang na ka barakti bangin ya duai na ka benta jongpi supen i tang na ka barakti ban ngin ya duai to ko blai sibon ma panham oi ko blai sibon oi ngayo i kibai oi ngayo i stu si jurong
kiwai dang don oi penhap blesibon toy dang don susu ngam penslem nganom kwa ban penslem but nganom penbor hi yanoi no le dau play hi kwa ban IT thamai ban pen thamai pen kentang thamai ho play ti le dang don na preng jong pi sem ha pen I de ka barakti to ko blesibon play kor ku penhap no but kiwai oi ngayo I blesibon don su kiwai to ko blesibon na oi ki to sidrong ngayo to blesibon to kiwai dang don to oi ngayo I blesibon to blesibon kiwai dang don to ko blesibon oi ngayo I kiwai yo dang don oi ngayo I ko blesibon kiwai te badon hakane ka jing seng long mi na ka jing seng da ka jing seng tikna kata ka de ka jing ka poin ka bangamut ban ong mi na ka jing seng da ka jing seng tikna ya ka jing pen im ka ba pin yo hau blai ban la dang don seng ba pen I da ka barakti bat ngin ye duai ne pi oi ko blesibon pen hap no kiwai dang don to oi ngayo I kiwai to strong to kiwai to oi to ko blesibon ti to ko blesibon ya pi ki balara ki kti jong pi bleun kor khu ya pi ya ga yeng ka sem jong pi but ha ka ne ka por tong in ye duai ko pa jong yu ba habneng ha ka ne ka jan met ngi don ha ka yeng ba khoj ba kentang ban mani ro pandon borom ya me but ban ya lap ya ka ktien ba khoj jong me ha ka ne ka por ablai ka ktien jong me ka pen kan mau yangi me ong ka man thoi ayu bangin yo ya ka porthai ka spa ka borom ka bor ka jing sem han rengin du ya ka man sem ka long ka ba kodor ka ban im junom la habneng hadu jok kat ba ki eke ki jong ka porthai kin sadu kin sadam ha ka wai ka sngi kinom la ban siu spa ya ka man sem ka jongi oi ablai ni ai ngo na maru Jesus Christ u ba mela pha shkane ka porthai wan shkane ka porthai na mar don lat da ka wai pat ban pen im yangi rei tang dau Jesus Christ ban ngi ai ngo ya ka jingi mujis Kris ubala kloi ban sha sitam ban sha yap na ka benta ki pop ki jongi ban penmi ya ka snam ka ba kodor aga ban sa ya ki pop ki jongi la ki long ki barit ki bakraw atrai ga ne ka por nga duai karpang ya ki ne ki praman sem ki balara ki kti jongki metip ya ka jing ka jing don kam jongki metip ya ka ba shapo sha drong jongki metip ya ka jing don kam jongki ya ka jing IT thamai ka jing penkentang thamai bat kumju ro ablai ya ka jing kala ka jing im iduai kerkhu kerpang ya ki ha ka jing ko jing kia ha ka bor ka jing start ka jing shampang oi ai ka jing kemen ka jing sup ya ki khamtam ka jing sneu thikna ablai ya ka jing pen im ka jome bakinom du ya ka men sim anda kila lait na ka ne ka perthai enrai kin sayo pat ya ka bat kin yo ban ya kendu ban meu bleu bala ai ka ne ka men sim kin yo ban shong ha ka jaka ka bau jisu la pengkre na ka benta ki bangai ho kerkhu ya ki jing trai jing ta kin nang roi kerkhu ya ka jing puli ki brang don jing puli trai kinu ki jing medon ka bor ban weng ban penjam sem bha ya rap kinu ki jing don kam medon ka bor ban pen yo ya kita kumta ngadwai na ka benta jongki kerkhu kumpa o ya ki bampat kloi ban rai ki ktiru ya rap ya kiru bakin snyo thu ki de ban pen bai ya ka jing la da don na pedeng jongi ki bampat pen bai o ki bala pen bai bakin yai ne hame hado bakut ka jing im jongki try to shim ka buram shame map ya ki like ki let ki babun ki jongi na bai ki ningi pan ha ka kerteng try nong pen im jongi Jesus Christ amen te to bleun kerkhu ya ka ktien ka bakhu jongu bleun kerkhu lang yangi bat ya ka balang hi ya ka program badang saru sibin menmet te gitu ki balara ki kti jongki bat ki bamraru la da pikwa ndalawai ka jingseng sembah ban sa tang sipor nga idon ki kot ki bangan ai ban yarap ya pi kot ki ba ngara ka ni ka por ki ban yarap ya pi mo le ni ila ban ya duai pi se sien sembah sa tang sipor ngin am sim ni ka por nda ka lawai ka ni ka jingseng bless bu Kaman siem kalong ka bakodor namar kaman siem ka im junom ala ka jing im bam jakot kan long hadu jok ngani hamdeng ketika kubor ka bangilo yo sko ha ka por
ya ka bala pensengau hapreng jongi lengba jongi pasor GP Pochna bat ni penpa ko jing kublai nam ta jong pi pasor ma ka khobor ka bapila pensengau hapreng jongi bani kermen scam habangin mi na ka jing eseng ngin mi rengkat ba ka khobor ka ba mangi baro ngin yet ila ka jong amen sim ka jongi pa onda haba ka jing yap kan wan ka jing im ka jongi chanu ngin le ban penkot ya ka jing im ka bom sukun ublai unkar khu ya pi pasor bar unkar khu ru ya ka yang ka sem ka jong pi at kam karpang eru nagam ta kam ka jing sakri ka jong pi hapo ala ka balang ka district ka presbytery bat ka sinat hi bat kumjuru ha ka jing alap ya ka gospel ka jong Jesus Christ ni pen pawro ka jing khublai nagam ta kinong lam jing rai bat inong tem bat kumjuru nagam ta jong ilang baro ki badan ha ka ni ka por ki balai shimta ka ni ka jing sakri bat kam karpang eru nagam ta ka jing shashkor ka ktian ka jong oblai do oblai un isni ban kar khu yang ilang baro akum bala pan manai skitri ngin sadan sakawai pat ka jing sengelap shibet ha ka puan ri boje bat ka longro ka jing khot ka jing awer nagam ta jong pi ba pin sngom ha ban yeshimanta ashibet ha ka jing seng ban ngi mata tien mangin yok mat ka jing kar khu ka jong oblai lingba ka khobor ka ba oblai ula pan khre lang ba sakri ku jong u ba ka ba pin sngom ha ban yawer lemru ya ki bahyang ki basam jong pi ya ki lok ki jor ban yawan sing ka jing seng ban yok mat ka jing kar khu ka jong oblai dingin ni panwai ka jing seng da ka jing rwai ka ba laispa an rupu pra Gotrai Jisu tang hame hi ngasem jing suk jing kemen. Sharum shaneng ngawat lasnem tang hame ngalasem. Tang u Jisu balak penhun ya kamen sim jonga. Jing em jing kemen bakrau Jisu me ai nga. Bat hadian balawai baladep ban rwai ni jing rwai. Ngan sau haban kerpat ira bran bisi leng do. Ba in sapelat ngi nang ni da ka jing kerku ba penwai. Utrai Jisu tang hamehi ngashem jing suk jing men sharum shaneng ngawat laslem tang ha mengalashem tang u Jisu bala penhon yaka mensim jonga jing it jing jing men bakrau Jisu me ai hanga jing suk jing ja thoát ngalawat yame bun sin ngakle pen ban jing in trong me ya trai yanga kam shem lendet thang u Jisu bala penhon yaka men sim jonga jing it jing jing men bakrau Jisu me ai hanga ki ka perthai ngaladi
jing sliang kim la pendu ki wei ki la ngala bershan kim ya rap ru tang u Jesu bala ben hon ya ka men sim jonga jing it jing jing men background Jesu me ai hanga ngaju bang jing ngau ba berfei ngaken pat ya metrai hadu jing ai ei ba jom me yanga belum temai tham u Jesu bala ben hon yaka men sim jonga jing it jing jing men ba Jesu me ai hanga Ngang we me atroi ble buk pa jung bob neng nakam ta jung ni ka por jung yeslok jung ki khun ki jame ban nakam ta ki khubor ki mun sul ba shakki jung me pastor posna yai ba me atra me ulam knang hang ni ban ai ngi khubor ban nong ka bor ki jim jungi kum ki khun ki jame po jung ka palan rai tu kar khui ke bar ki bang yo agni ka por jung jung shakri ki jung yame to ai bi jung tribe no pnim jung Jesus Christ jung bam na bam jukut jung ble buk pa lembar ki srok ba theng chi bor jung sim bukhui ni saram kat lemang jung ka balang ba ki Kristan jung bar lembar paso posnab ka ying ka jung lembar ka kenhun ka suspa ka jume len kreng so dong ni ka pathe nadu muntasi bam jukut amen